Dak basak setang shisngi 1 ke election shaka JHADC Autonomous District Council JHADC na pedang ki arspa sapui teli ki kynhun ladon haduk san kendai teli ki balami na headquarter na jawai ban leit shaki Jakarta tep vote beper jong ki khat kendai teli ki constituency ki bahab apo West JHADC District. Kini ki kynhun ke lami hak kendai teli rempang da ke barak lang yaki electronic voting machines EVM lembat ki wei ki jingdon kam baro ki badon kam haki polling station. Kat ba ki shispa prapu atali ki kynhun kin mi lasai kasngi hadin ba ki la pendep yaki kot kisla badon kam ha office jong u deputy commissioner jawai. Mày kìa. Ờ